Aba ka jing kenja ka basok ka latap klub ki e baro bat ka miet ka herstad lamar siteng ka ktien den borba jame ka larengko na bening na ka khet sim plum hamar pedeng kari wala rajot ku musipai uba idom udara ka wai lam benep jong ka hukum sisa jame ula yeng bat ula pendap da ka jingyap ki e baro ula yeng hakendo ula kta ya ka beneng ya kamariang boro kawe lasnadur thamai katkum ki hukum jame kenang baki khon jame kindup lai jingmen saw layu iu luo baka serngeu ya kamadan share dara bat ka der khyang ka bami na ka jaka badon menswa kalanti baklem wet na ka duriau besaw ka madan plang habaladon ki deu ki ba isar khai nang ne gitu kiba kakti jome kalayada kilayai lengba kum kawai kecaj benriu ida pej lengo ya ki kam phala bapalat liam kilayeng jerain kum ki kulai ki akan thi kum ki khon belang kidaya ro yame kotrai wala pelaj im yaki Jisu lakaran haki kene farsi baki day banduai barbor bat bakim day bandu cingkermen akawai kishnong ladan way unong bishar bom septing yo blay bat bom kain snap yo brio akata kaju kishnong ladan ro kare kuntai kabayai wan shu da kabaong bishar hok yanga nau ba ban ben yanga slam taw nong bishar umtre henry hakabakado ula perkhat walangam tibriu tiblay henry namar bakane gare kunthei ka thlia yanga ngan pej bakan yo elaki hok lem kumta da kabayai wan kan pendik yanga jusu ong sanang ta tus ngap hai ka jin ong nong bishar bam hok ato blay unum le hok elaki briu ki bayam katpat yu bat sngi bat mien ato le thot ban yarap yaki na ong happy un bishar hok iki kloi andre hato khon breu un syam jingej akane ka perthei aba wan